Kane ka dei ka story jong ki shijur kiba ïeit ha mynsiem bha, ka bynta kaba saw. Ka la Subon ka peit ïa u da ka jingïeit bad ka la jubab. Hooid, ka biang phi kata ruh, ka da sngewtynnat shisha kata ka kyrteng. Hapdeng kata ka jingsuk jingkmen, hynrei ka wan ruh ka jingsngewsih ha ka ïing ka sem jong ki. Te ha kawei ka janmiet, ka la Subon ka la kylli ïa u ba ïeit jong ka, u Ban. Ba ïeit, balei kumne? U Ban da ka sur kaba tlot bad ba jem u la jubab. Nga sngew shitom jur bha mynta ka sngi. Te ka la Subon ka dap da ka jingsngewsih bad jingkhuslai mynsiem. Bad ka la ong ïa u Ban. Ba ïeit, ka kham bha ïa phi ba phin leit shim dawai noh. U Ban u la jubab, ba ïeit, wat khuslai na ka bynta jong nga, ngan sa khlaiñ noh hi. Sa da sumar bha ïa ka khun mo, u Ban u la ong da ka sur kaba tlot bha. Ka la Subon da ka jingjaw ummat ka la jubab, hooid, to. Te u Ban uba la ban jur ka jingshitom, u sngewthuh ïa lade ba um sngew don jaka shuh, u la ong ïa ka la Subon. La Subon, phi dei ban im suk im saiñ, lashai lashisngi, ynda ma nga ngam lah shuh ban don ryngkat bad phi. Ka la Subon haba ka la ïohsngew ïa kane, ka dap da ka jingkyndit bad ka la ïam kthang. Ka la ong, ba ïeit, wat kren seh kumta, hato phi mut ba nga, nga lah seh ban im khlem ma phi? U Ban um don bor shuh, u shim ïa ka kti jong ka bad kynsan u klong snam uba ju tied man ka por, mynta u sangeh. Kane ka pyni ba um don shuh ha kane ka pyrthei. Ka la Subon haba ka ïohi ïa kane, ka ïam pait dohnud marwei hangta, khlem don mano mano ruh ba wan ban pyntngen lem ïa ka, lait noh sa tang bad ka khun hi. U lyoh ba dum kynsan u wan ban tap ïa ka ïing jong ki. Bad ka jingjynjar ka la wan ha kata ka ïing ka sem. Hadien katto katne snem ba u kpa jong ka u la khlad noh, ka la Subon ka im tang bad la ka khun ka Syntiew Lakuna. Tiew Lakuna, ale shane khun, kata ka sur la ïohsngew na shakham pajih ba don ma ka. Haba ka Syntiew Lakuna ka la peit, ka ïohi ba dei ka kmie jong ka kaba khot ïa ka, ka la Subon. Ka Syntiew Lakuna ka la jubab, oi mei mei, phi khot ïa nga ne? Ka la Subon ka la ong, hooid khun, nga khot ïa phi. Ale shane bad nga, bad shong hangne, ngan ong jingong ïa phi. Ka la Subon ka la bteng biang, khun, mynta ba phi la heh, sa da leh tipsngi ho, wat ju shang shane shatai. Ka Syntiew Lakuna ka la jubab, hooid, to mei mei, ngan ngeit ïa ki jingsneng jong phi. Ïa kane ka story yn dang bteng biang. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongsngap bad nongpeit ïa kane ka story.